Hai ka mukpa badu kuon badu mensiem bakuin ka jinga jong try jong Jesus Christ bar ka jing jong blai lam bar ka jing slok jong mensiem bakuin kendan rengkan bat pi baro ko hanan ka prabi ka jing pule na ka gospel mentakasni kat kumu Matthews klanong bakat lai kat khot sau pu sau lu sau pun riu ngisham Malakran syapang kaparsi jong kaspa malaburi alangka bat syapang ki maulanai kebabha kiba unang kayi lawat bola syam bakilong kiba koridor adu kata nila ban keli kumni hatu kahimau play kadawa se adu kata bangin penlut ya kabor bagi jing jongi unang lap ya kaspa melaburi ar tatien ban dilot ya baro kibaudan bandup tien ya kelangka badan kata kaspa kum juru unang kayi maulanai bola lap ya maulanai babiang dilot ya baro baudan ban tien ya ki maulanai kilong kadak kejing internet bakejing kilatep tang ya kejing koridor handai kejing internet ru jong kahima ublai bala penyasriyem bat neu maulanai kilalap ya kabenta badan ha kahima ublai kata gade kejing don rengkat bat ublai ula siu shiboni ki kaba ulayo na shilenter kejing jong kenang banyo ya kane ka jing koridor jong maulanai bat ya kane kaspa ba melaburi kabalong kahima ka jong blai ngidwai bang ni we piweru ngin wat yaw taw maulanai ba koridor jong kahima jong ka jing subneng ni ai khublai ka sing khabasuk bakmen bat badap jingker khu jong blai ya Yul Brenner nongrum Gabriela Rentatiang Melchizedek Mehi Baai Dukhar Arkin Jason Warjri Elneswell Nongrang Bat Isabella Khar Bungar Ngidwai baublay ng kerku kerdo yaki bakinang san ng ramba hakajing tiblay hakajing koy jingkia hakamet bakamansim rengkat imeipa kihinman kipara kibahay ngasem baro markane kade ka snika kabawi ula ai ya kalong renjang kamarenjang na ka jing kerku kerdo ka jong bamaki kine karngiu karwiang aga jing ka jong ki ngidwai kerpang na kabenta kito baro kibadan kamlam ka jing duai ka jongi kerpang ya kibala pha ya ka jing duai mer ka jing thumu ha kane kamas pakhuy baublay umpen ulong iki ya heavy kharbhi ya Father Johnny Ipen, ya Maria Alfonsa Ibakante Urkhar, Athira Lingdo, Felix Manbha Nangrum, Fiona Palemon Khasati, Penjanai Dekhar, Yagbapang Wisdom, Baublay, Unloy Unlau Unwen Kandan no, Yaging Pang, Gijing Stom, Gijing Crow, Gijing Kriya Paro, Makin Yo, Gijing Koi, Gijing Kiak, Bakham Kloy, Barik Bakoy Bakia, Baublay nang da nang ri nang sumasuk heriki man lagasngi ngidwai karpangro nagbenta ki mensiem baublay ula khonno shalade ya Thomas Kharkongor Yohanes Brick Makri Restar Kurba Richmond Rani Manuel Tirki Diamond Lang Malimngap badia barok mensiem kibadang dan kamlam ki jingdwai ki jungi baublay hakijing ki jing snei un aino haki ya ka jing sup nang kabom jukot ngi penbet penbiang gilade ban pediang ikini ki jingker khu jong blai dak bas sasien ngi panma yala ki jong kilai kilat ki jing plot ki jing duna briu jong i baro nga phla how blai bren bor baro baraphi ko hanmen ko para bangala le pop sibune dak jing prakhat badaki tien daki kam badaki jing le klet dak jinglai palat jonga dai jinglai palat jonga dai jinglai palat bakrawe jonga namar kata ngagar pad ika Maria bukhui
kabayasa ka chai suti ya ki angel bakir khui bari phi ko hanmen ko para banduai nak banta jonga how try ublay jongi ublay bran bor bar unis nei yangi bran dalam map yiki pop jongi uni alam yangi sekajing em bom jukon ko try to is nei ko Christ to is nei ko try to is nei to ngnya duai ngidwai ru agni ka por balang ba kajing sailam jongka alfan sa bukhui ba ublay nang kerku kerdo yangi iwai piwai bat ikari India ba ijongi ibaro kawai ko blay kudang da jong ki bakermen hami baklem mami amdan baskem amdan ka bukhui to chai kerhai kajing snei jong me halor jongi namar lembat me kumunong sinsyar buat unong yalam jongi nginang ban pendan kam ki ai ki babha ki baduno bakum tawat mentahi nginang ban batskhem ya ki ai ki bane shi junom kerkhu ablay chekanran yakine kinmen ki para ki barakhe kasngi kha ki jungki baginang san nang ramba hakaman ka hukum blay ki jungme ya ki bakpang ki bistom makin yo ki jingkoy jing khia bakham kloy bat ya ki mensim ki mamla khot no shilade ban yo ki jing suk nang ka bom jukut balambak jing sailam jong ka alfan sabo khuoi ka bangi rakhe buram manta kasni ai ko kanran maki khun ki ti kin men ki para jong ka ne kari India baro ka we kin buram yame ha ki jing ngai bat ha ki jing duai ka bahamman la kasni banda ban ker ban lai ni kinu ki jing wet ki jwa jong kan ne ka protai dau try jing Jesus Christ khun jong me uba em bat sin sharang kat ban me ha ka jing long ka we jong men sem ba khoi we blay chu nam lai chu nam